Ningkong ngi ai ka jing ai ngo iu blay nakapata ka jing don lam don kat ka jong kani ka sngi baroh ka we bat kum ju ru ik sngi ki bala let no baroh bat nga ai ku blay ru ipi baroh ki bay pe kani ka program nadu ki hap ki baren hadu ki bala he lasan te shwa bangin sedang kani ka program ka jongi kini pendam lang ki jing duai ka jingo ba ka burom ngi ai shmi ko pa bi nak benta kani ka khlemat ka ba mi ai hangi ko pa bi batrai bi ngi ai ngo mi ko pa bi nak benta ka jingda ka jingkier ka jong mi isngi ki bala let baro ko pa bi bat kum ju ru ba mi ai ngi kani ka khlemat ko pa bi sa chi sien bat ko pa bi lingba kani ka online service ka jongi ko pa bi ka jingaseng jong ka junior christian endeavour society Lumshyiap ngi kerpat mi ko pa bi bamen dan lam dan kat mami kani ka program baro ka we ko pa bi bagan long ka jingkat khui ki hap ki badet khamtam ko pa bi trabi isen ai ko pa bi bamen no ngi kini ki sngi ko pa bi yai dan lam dan kat mami ko pa bi but dan lam dan kat wi nongiashim bynta wi pi we kani ka por ko pa bi ikini ngi panak teng uji sukras amen Kementang ini beteng kini ke jing syakri ke jongi da ke bangi yarwai ke jingrwai ke basan spak kendai na ke bathamai bat undaladap kini ke jingrwai nge kerpat I Kitborlang Kharsyntiew bin pulie na ke tien ke jong blay bat bin buah ke jing Duwai Chua bang le jing Duwai ngan pule katu ka dir jing jumblai aba ngila ban syam na ka gospel jing Yohanes kalnong ka bakasau katu ka negi Dkhar bat kumjuru kalnong ka bakasan katu ka negi Dkhar kitien ki bang kumne wat ki kuslai na gadunu jungpi tunget pi hau blai tunget hangaru ujisu yatu hau nga ubalong kata gadenti bat ka jing sya bat ka jing imde omdan nubawan hakupa ndai tang danga ya ka jingsuk ngi no happy ya ka jingsuk ka jonga nga happy kumba ka percaya ka ai hindai nga ai mga happy pi pimshim la jet janga hindai nga la jet je pi bat nga la tung ye pi ba pinyo ya let ba sei so bat ba so jong pi unyo yai ne ba ke ru ba pin pa no tau pa aga kerteng jonga ona ya pi ya kini ke ru ngala hukum pi bapinya iet perlohi kini hilong kitien jonglei tingin pendam lang jing Duwai kupa jingi ba meneng long ka bukho je kerteng ka jongme kawan ka hima ka jongme long ka man ka jongme ka khando ka ba meneng long ka bukho odu beri hok banyo ka bor ka buram ka jingro ka jing ayu nama long blei badan ki ka baro ublei ubi ki baro ublei batip ki baro ublei bisne ki baro odu blei bama ki baro akhirnya kelempat bamenta ngi songon ayu ime kopa pamajarin kat ngi baroh shimit hanu kelemat ka bamenta bangila bandan lagani yim ketang ka jomeng kopa bat kamjor kopa yaginong peking kopa lingba kani ke YouTube channel king kopa tukur king kopa kamtam ki habarik king kopa ki basap kam pacha skor ni kitin yani ke jimpuli kitin ke jongle
makamjur ki bapet ya kani ka pora ban kopa ngasung ban aingo eme kopa ya ki jintoran kat jume kopa ki ki por ki bamenta ki kopa bagi jingi ki wan ban ki kopa ka jimbu jungi bangi mat ki kopa ki ni ki jingi ki kopa makamjur kopa darin kat ki kopa bana ai bor me kopa ngi iwe pi we kana bala machan ya bana ti mat bam sim hame kopa darin karo kopa bat ki no shim tam barakat kopa kamtam ya ino ai ka bible station kopa tukur khu me upa i kana bala ban ai ki kana ba kai ka Lapang kre kalong bla pasel bersim lemba jong main kopa dan kurkur bin kopa ya boro ibu bladan nakane batum jur ke bias going kopa ini ke ni ka chin ke jong me sngap ng kopa so kerpa jong nong pop si sangi me tin me kiran kam le jong pakak jong na kini boro apa na kerjang jus kres na romata sya ta bom skuru amen. Tiha kani pat kapor ngin poi syukawe pat ka bynta ha ka bangin yo ya ka Bible illustration na imes di Wanswett but shuabi imes di Wanswett insyam ya ka bynta ka jong i kerpat ya imes Lariana Dkhar baki palok ki jong i ba in aya ka special number. I stand in awe of your amazing
nakabaningkong ngai leya pi baroh ki para Endeavours, but ya pi baroh ki bapet ya kani ka program nan bajong kani ka por. Ti ha kani ka por, trabing ya prang tu ya lek lang huble ya ka Jingrwai. Ya ka pat iki ha baret baroh ba pi sngewbha bat khaprep iki khmat jong pi, ya lek lang huble ya ka Jingrwai, tu ya Duwai. Pa jong ni bahap ning ni ai wo ya me namar ka Jingda, ka Jingri, ka Jingker, ka jong me, ba ka Jingdan kat ka jong me, ba ka Jingim ka jong me. Dan bajong kani ka por ngini asno ya ka kubor na ka tien ka jong me, i Duwai ba me atrai men pensai ki do nut ka jong me, ai ba ka kubor kan long ka bawan na me, ba bangila ru ban penangkam ya ka ka Jingim ka jong me. Dan dekat ba ka por banang sa ha ka kerteng uji su ni Duwai. Amen. Te hani ka por nga kwa ba ya thuk hanaya pi sapang uway ubriu ba ya day best friend ha but blay but ka kerteng ka jong ta ubriu ka day u Daniel. Nila ban shem ya ka jingya thuk hana sapang u Daniel na kani ka God ba ka don ha ka testament ka barim bat ha ka kitab jong u Daniel ha ka kitab jong u Daniel te ha ka ni ka por ngan shem tang na ka tu ka linong ka banrio ka Bible ka ya thu yang gi ba u Daniel u long u briu u ba it hai u blay hatu kata kata bat udan ka jingya dei ka bajan bha bu blay u smart bha u student bha ban ya kren bat u blay man ka sngi ha ka Jingrwai ka jong u lai sien chi sngi u Daniel u long u briu u ba start u long u briu u ba bha u long u briu u ba danru ya ka jingnong ka ba kiwei kila ba shania ka bangot menta subu lada ai kam ya Daniel pun pendak be kita ki kambar khot tu Daniel utrei pat usim Darius haka hima Babylon kum uwei na kinong yarap lem haka hima ka joku u Daniel namar udan ya ka jingnong ka ba udan ya ka jingnong ka ba Sdang udan ru ya ka jingnong ka ba la ban shalia kumta uni usim Darius la omba u in hayo Daniel uyo ay ka jingge wat no usim ru namar ta ki jingnong ki ba ki ba u Daniel udan henrei la omba karaja pa gawi ka jingja ka ba snow sim ha du kata kata tika ay kata ka jingja ka ba snow si ka balaja la omba ha ka wei ka sngi uni uju usim Darius wa ya u Daniel u hap andi tap ya u Daniel ha krem jong kising betul pi ha krem jong kising ani kising ki ba he ki dan hanta hapan bu yu Daniel hang tu hapo krem jong ki sing tika ipat ka ba pelong yu uni usim Darius bu hapan tap yu Daniel ha krem jong ki sing ke ka daw mo hatu la le ke ba sni kumangila ong menne am u Daniel ka jingnong ka ba bha ulong ubri ubala bachania hatu la le ke ba usim hapan tap hang ta ha krem ki sing yu Daniel kadan tang ka wei ka da tangka wei kada dan kanu kada kaba pelong yu skim bo le apunta bat kata kada kalong namar bo Daniel u ya kren bat blay namar bo Daniel jupek penduai kat nu sien betul duai ku mga ong mene lai sien shi sngi namar bo Daniel pek banduai kumta haban sha tep ha krem joki sing te habos it hayo Daniel hadu kata ke ipat ka pelong ya utang na marbu duai dia tang bu duai phnai tang bu duai la haban tap ya usha gram kising usim la bu it dia tak dei ban ong bai to ngan tang ba pi duai ngan pelat no ya pi ngan sha ba pin tap gram kising ndrei la ong ba usim udan ka wa ipat ka daw ka ba shendet bu haban si ba tap ya Daniel ha gram joki sing tungin ya pek ka tien jong ublay kaya thu yang gi ya ka kata ka daw ka ba shendet ka ba pelong yung news ba tap yu Daniel ha gram kising la ong ba kata ka daw ka ba shendet la ong ba ki briu kat tu kat ni ki bia trei lang bat pu Daniel hang ni hayin kini ki briu ki bishni hadu kata kita bishni kita isi hadu kata yu Daniel ki dam yu Daniel bat ki kwa kumno ban pen snil yu Daniel ahmad jong skiem ki kwa ban le snil yu kumta kila le chu skiem bat kila ong yu ko skiem ni ya thau wei ka an
Bat kata kaan kan long ba nginum syaya no ya noru ban pan jingyarap lani ban khot kerpat lani ban duwai ha u blay lani ban pan jingyarap na kibril kila le chus iem bat ong bat bu ya kata kaan ba ndai ban ong ban pan jingyarap na kibril lani ban duwai ha u blay ha pedeng jongki lai po sngi bat lada lap ya no ki balik kumta ya kita ki balik persya ya katakaan an berat bet yaki hakrem jongki sing te usim ula munjur ya katakaan bat ula sya bakum katakaan kadon hakari ka jong u bat chisien bu usim ula munjur lada long sabal long ru mla shu ban penkala ya katakaan usim haba utau ya katakaan em katakapor ka bu utau ya katakaan Shimpoi berkat bahkan kata ya Daniel. Shimpoi berkat bahkan kata ya Daniel. Kini kibriu bat pi kisian amar balai. Ki kwa ban pensniu ya Daniel, ki yet ban pensniu ya kim yo kan uru kadau. Tak tiki yo di ini ke idau. Kadau ka baki yo ka dei hakajing ya dei ka jongki batu blai. Ti Daniel ka aibat ka Daniel ulane. Kan Daniel ulah tip ya kanikaan Henry shimla sange ya kaban khot kerpat ha ublay ubeteng ya ka Jingrwai ka jong lai sien chisngi kumba ule ti nakata kada la hab ban tap no ya sha krem kising usim da kamen siem ka ba sngosi da kamen siem ka ba thang hanu kata ban sien amal usim uid bahayu Daniel kwa ba tap Daniel hakram jong kising henry tang nakadaw ba kaladan kum katakaan ba amlasyo ban penkalaya katakaan kum ta usim lahab ban net ban tap yo da kam siem ka ba sngosi da kam siem ka ba thang hanu kata la let ban tap Daniel hakram jong kising ba hakapor ka ba tap yo Daniel hakram jong kising ka wei ka ba sultanat ka jinglong jong usim la ong ba uni usim udan ka jinget usim Darius udan ka jinget ba ublay jong Daniel ya uba usyakri unsa penlaim ya Daniel haka lenong ka ba hendriu ka khot ka ba khat hendriu ka ong ya kini kentien ublay jong me ya uba me syakri klem daput penim ya me kata di ka jinget ka ba uni usim Darius udan hadian mula ada tap yu Daniel hakram kising lawan pai nak syeng da kam sim jong ka jing sngo si thang da kam sim jong ka jing bam la shu ban ong kata ka jing su si ka jong bat ha kata kami la ong bo usim Darius shim tre ban bam shim tre ban di namang ka jing thang ka jong nama perlok uba uya Daniel ulahap ban sya ban tap hakrem jong kising la ong ba kiladon kibriyo ki bawan lam ni kijing tem ban pen sobha usim henry usim shimna tre bandan kum kita la be kita le cetai la biang nai gitu kijing tem la wan ra ka ja ka baham ka diru la biang ngam tre bam usyong perkat swosi kuslai ka ka banja ya Daniel te kata kajan mil la ompo nang bantia su ba lo shimil la su sto hang ta la su kuslai la su perkat ka bajai Daniel la su ki sharom shaneng te la omba ap tang kum no bakan shai no ka beneng ap tang kum no bakan shai no ka beneng person ki dang step person shai ka beneng man step ngap la ki ba wut ula lek mare shita shajaka badon Daniel shakrem kising da ka sur ka bayam ula khot yu Daniel ba ula om Go Daniel, usyakri ublay wa im. Go Daniel, ublay uba me syakri klem dapur. Ula ne em ban pet em ya me na kashintur kising. Ula ne em kata ka jingkeli ka ba usim Darius ukeli. Usyakri, go Daniel, made usyakri jo ublay uba im. Hatu ublay uba ula ne ban pen ya me. Kajubab kalong kabas sultanat ki hep ki baret sabya tu epi kajubab kalong
Ho oi ublay jongi uday ublay ubala bande ki kamba ki bapala ulala ban pen ya Daniel na ka shintur jongi sing Daniel lo pertanda ka sor ka bajam mi haus im lo ong kus im ublay ulapha ya angel jong ban set no ya ka shintur ki sing bat kim shim la pen men saw yanga kata ka jubab ka snow tanat ka bau sim Darius yo sim Darius lo sim yo kata jubab wow la shat la kemen aning kajing kemen kami sim ka jong ka bamla ong shu thai di badan gitu ki brio ki ba min miet ki ba ong wan tem ki ba ube na thai di badan hang tu hajan ula pha ban tem mal ula kemen para kami sim akas speed wood le no wong Shim ko loyo tu Daniel nang tu na po krem kising pelat no yo ubat la na shim no yo na krem kising bat pelat no yo Daniel Shabbat te pitip je ayu pada gitu ki bagisni itu ki bagisni yo Daniel ya gitu ki brio ki bamut snil yo Daniel la tap kena ya ki hapok krem ro kising ka basuk syukai kising ki don ki an basintur ka bahe kila ap lupa na po kumtu kila ap kita kibriyo kita tak poi pat poi pha ka kejat rong ki samadan kathi ka krem hang thi mersin penhap kumtu sing la kem ye kita ki briyo bat kila likot lingkai lot kila pra ka met rong ki ndani esu kila syabab ki sing kita kibriyo ki mamut snil ya Daniel usim ula pena ula ai ka hukum ya baroh kibriyo hang tahari bagi day bantin ban burom ya ublay jong Daniel kidai ban burom ya ublay jong Daniel na marbo ublay jong Daniel uday ubaim ublay jong Daniel uday ru ublay jong nga ban jong pi uday ublay ubangi yo banya uli hakani ka ktien ka jong ublay ti kawai ka bapen perkat yang na hakani ka por ka long ba uni Daniel ong ya sim Darius ba ublay jong upha yo angel ban set ya kishintur jong kising te ngamudol nga perkat pa ublay nay yung angel pan set ya kata kashintur jong kising da kabamot kadan kawai ka kajingmot halendet jong kataken pat katakan long ba ublay jong Daniel ublay jong na ublay jong pi uday ublay uba tip lut uday ublay uba tip lut uyo iya yang nga uyo iya pi uyo lut ya baroh uday ublay uba tip lut habangi ong tip lut Ramenta yu ini am ni jingthum kilaban gas dan ayu hapo jong ni jingthum mentala danga pe yu ni jingthum ngayo itang yu ni nam yu e shu tepi dan ayu hang ni hapo nama lake laka da kani dei ini dia hendrei ublay pat uyo leng ba jong kani Hakmat jong ublay long kumbabu daga glass bat ula ban yo dan ayu sandendet tementa ngan pen pi ka example ba hakmat jong ublay kumnu uyo ya ki baroh Pekeng hang tu dan ayu hang tu dan pan nei neu dei pi ni tem dei wem tu ki wem tu kajar niu dei kajar kumno tip ba dei kajar tapi namal bakadan kani kabala ban yo ine ba ladadan kani yo ine yo Henry habala weng no ya kani yo leng bagen
kamjuru hokmat uble uyo eating babet mentangi labat ong ngala khang ka kamera hayeng song hayeng dipile ayu tu kamera uble uyo atu pisong man duai uble pisem ka bible pipulie ne pile akai tu mobile kumtu dan ayu tep nang tu mobile ngaru ngam tep pi tangba dan tharai ka pa pen sultanat ya pi uble uyo lo di kita ki baroh dia nama uble uyo uble tiap pak kan yo angel banet ban pelai em ya Daniel supo mentala da uble tip te na em wan mi tau Daniel tamo dur pise berkat ha utau angel jo uble ban ya rap yo Daniel tip Daniel udan ha pedeng jong ka dingma udan ha ka danger ka ba kraw ha kung ta ula pa namar ba ublay tip bat yo lut ya ki a baro ti ublay jong ni ulong ublay ubala ban yada na ki jingma ki jingman saw kung ba yada yu Daniel ken unta kani ka por ngan ai kani ka way ka example ki ini amini God tangan ngan tap hang dia mo ya kani ka God tangan da say pet kala jauh đây kani ka God kala chi em kan quạch nó mà kan quạch nó em đi ka con thế nang ta thẹp sa kan ni ba sa kan ni ka way tang ba ya kan ni te ngan da thẹp sa hapo ro kan ni ke nang thẹp tang kan ni sudah itu thẹp hang ni hapo thế nang thẹp hapo ro kan ni mà thẹp happy tu say no mà say tangan say kan ni ka God chi na ka khiam an khnyat mo ban pet ka chi na ka khiam pet mi mi ai kat ba ka tu men ne pa de na khnyat kum tu pet tam ka dang di balai kan ni ka la chi ba kan ni pa de kam chi namar ba kan ni kadan ya ka jing ya da kan ni ka class kala ya da ya kan ni ka kot na ka jing chi kalong kum ju ba blei jong ni ru ha bo ya da ya ni la ya da pha chan nai pha ka jing ya da jong kum ba kan ni ka class ka ya da ya kan ni ka kot blei ru ya da ya ki khot ki jong ya da na ki jing ma na ki jing sao ba na ki jing sneer kum ki hap ki baret bon si mi tieng mo nan ta le mi tieng phai kan ni ka jing pang corona ong hat ding mas dem long mi tieng is it and they to kum ki hap ki baret ki ba e yu play ni num dei ban shap tieng and they ni dei bat ken ma bat duwai ho play ni iu Daniel duwai ka no sien kum tu lai sien shi sngi ni dei ban ken ma ban duwai ho play tiếp de ublei tiếp nang ta bat ublei uyada tiếp bat uyada kum ba uyada ya Daniel hakrem jongki sing kum ba uyada ya Daniel hakrem jongki sing yang ngiru uyada ublei jongi tak mangi di ban kenal ko way kapag nim di ban kedat pat kata ka long bangin long kumalong Daniel bangin kenal bangin Duwai ma ngin kenal bangin Duwai te tang badan ki hap ki baret ngas ngau ki ong hanaba nang te pi ban Duwai ki ong ni ngin tip ku ban Duwai te nan ai ka wi ka idea pi mo ki hap ki baret kum lo ku pin Duwai pe kan ne ya kan ni ki khot ka 5 finger prayer di kan ni ki khot ka 5 finger prayer
Te hakani kapor ngani kaya pi kumno ba pin duwai mo. Haba ngi duwai ngi jubo ne em ki kti kumne. Ngi penyadai em kumne. Te kan ni hang ni ngin ken mau swa tak ye kani kapat mo. Kan ni ka ngin Sdang swa ya ka jing duwai ka jongi da ka ba ai ngo ngin ai ngo kan yu blai nam ta ki jing ku ki bo la the ka jing im jongi ngin ai ngo nang kam ta i mei ngin ai ngo nang kam ta i pa ngin ai ngo nang kam ta ki men ki para nang ta pede ngin ai ngo nang ta ka bam ka di ka yen ka sem shi pun ha ki jing ku ki bo blai la ayangi ngin ngo yu blai ngin ai ngo yu blai kan ni hang ni ngin kat mau swa ngin Sdang da ka ni hang ni nang ta habangi duwai ngi bo ne em ki kti kum ne ngi bo kum ne pot siete judan em ban bo kum ne ngin bo ko ne kan ne ka chan phas ka do not ka jongi tik baning kong ngin kan ma swa ya kan ne ya kitu ki ba ya jan bat ngi kinu ki ba ya jan pha ka jing ya dei bat ngi da ban nong email ipa ki men ki para ipa imi rat iparat kum ta ter mo ngin tuai na kam ta kitu ki balong very close bhabat ngi nang ta kawan sa ka ni ka kti ka bakadaw ya pi kani ngin kan mau ka thau sapang ka thau ya kitu ka de ki bakadaw len ti ya pi ke kum ki no hikai kum ki pastor temen basan kirang ba balang nang ta kino hikai ha Sunday school baroh ki bakadaw lenti ya pi ki hikai ya pi kumno ba pinang banya ya ka lenti ka badai kumno ba pinong ki khana ki batip sngi bat ba pinong ki brew ki ba tip no blay in kema ban duwai nam ta pastor kita men basan kino hikai ha Sunday school kino hikai ha school bat ya baroh ki ba hikai ya ngi kani ka kti hange ka bakadaw nang ta ngi wan sa kani ka wei pa bat hang ni kadai ka kti ka ba drong do na baroh kani hang ni ma kani ka kham drong do na baroh kani ka ba drong do na baroh ngin kan mau hang ni ngin kan mau ya ki Nongyalam ki jongi ke ki Nongyalam ki jongi ki badan ha ka bor sensha ya ki baroh khat ki tu ki ba sensha ha lor jongi in kan mau lem ya ki ru ha ka jing duwai bo play un ai jing start ke nya ki bakila ban ya lam ya ka ri ba ya ka jat ban real nang ta ni poisa ha kan ni pat ka ba kan ni ti ka kham tlat kan ni pat ka dei ka wei na ki finger ka ba kham tlat ha hang ni ngin kan mau ya ki tu ki bat tlat ke ki tu ki breu ki bat tlat ki ba swai la ni ki ba pang ki ba stom lada pitip ya no ki bad pang ki bastam ki badakam ya ka jing duwai ka jongi in duwai na kapta jong ki but ini bakhadu ini te bakhadu do ni ong ikti khon ma bakhadu ngin kemba ban duwai ya la di kumbanga ong menne habangi duwai ngi bo kumni re kikti ngim jule kumni lada ngi le kumni mut ngi Sdang swana na de ke pun sien kung kipriyo ngi long sarong pa mo ngi long selfish pa ngi Sdang swana na de ayang nga kata nga kwa si bun ha ki jing kwa ya ki we ngi pat kan mau ngi kret ya ki sa de ngim duwai mo kum ne ngi duwai kum ne de mo ngi Sdang na la de hendre ngi duwai kum ne ngi Sdang swana kitu ki baya jan ba ngi nang ta pede ya ki ba hikai ya ngi nang ta ki wan sa ki Nongyalam nang ta ki wan sa kitu ki ba telot ki ba swai ki ba pang ki ba shitom bat khadu ngi wan ma ngi mo kita ki dei ki shudai tang kat tu kat ni ki idea kom no pin duwai ha ba pi duwai ti ka jing duwai bat ka di ka ka jing duwai u Daniel u duwai lai sin chi sngi dei ne am te u duwai lai sin chi sngi ha ba u duwai kemangala ong na ba Sdang napa Sdang do mene ka jing keren na Sdang da ka baya thu ya pi ba u Daniel u dei best friend ba bat u blay te haba u Daniel bo u blay ki lok best friend u blay u dei u best friend jo u Daniel u waking manya keren ba u blay ka jing duwai ka dei ka jing ya keren jong ngi bat u blay te manga mapiru ki happy baret ada ni kwa belong ku Daniel
Ada ni kuat bangin klan pa. Kajing ya day berublay. Ni day man kenmau ban ya keren berublay. Da kaba ni Duwai. Di ublay ru ya keren nambat ni. Kawai kaba sutenat. Kaba ngakwa ban ya tu ya pi kalong ba. Ublay ya. Yang ni si buon bagi give. Ma, si buon bagi give. Mentah kan kapor ngan ya tu tang sapang kawai na ki give. Kabo ublay yang ni. Berkata ga give kabo ublay yang ni kam nong kutsu lano. Pin say kat basay kata ga give ru kami simi. Kan nom kutsu lano kata ga give. Mentah. Tinggal ayo ni ga give ma. Ayo kan ga give dia ngan liat no ya ka. Ngan pet dan ayu hang dia. Dan ayu hapo jo kan ga give ma. Oh, sibun padu kita ki give hang ni don. Dengan say sa kan ga way ke. Ni apa ayu ino te dan ayu. Oh, dan ayu kayak kan ya? Kani kadai ka Bible ka tin jong play. Kuma nga ong ya pi ba habangi Duwai ni de ya keren ublay ka jing Duwai ublay ru keren te hangi keren lamba ka dia ka jong kani kadai ka way na kita gi give ki ba ublay aya ni te habanga plate ya kani ga give ka ba ublay ay ma ngan plate mentah kasih mandi mo ngayo ini ga give dengan asim ngala plate ngala pulih habang pulih ya kani kalong kumbang ngayo iwe i give ma kalong kumbang ngayo iwe i give ini iwe pat kalong kumbang say iwe i give ayo tikan kani ga give ka bangayo na kani ga tiet ka jong ublay ngam yo i tang bakarung hang ni apo do no jong Berhabakarung hang dia, kawai ka bakala ban, kawai ka bangi istenat ha, ya kaktian jong ublay, namal ka pelong yang ngiru ki basta. Mentah kasni ngalayo kat ni, ngak pulih mandi mo, mentah kasni mandi, ngak pulih ngak start kat tu. Tuesday mah, sa Tuesday ngan pet, ngan pulih biar. Sa nang ni nawai, tu ngak pulih kawai ka dendong. Kalau kau bangayo sa kawai ka give. Alang masay. Ting start Tuesday nak tam kat ni. Ma, nak tam kat ni. Dia nang ta pada sa Wednesday ru. Nak pulih. Tarung ang dia kata ka gift ka bangayo nang dia nak ka Bible. Dia tak lo ku bangayo sa kaway ka gift. Kani dia nak kamhe susu. Ka Wednesday ting start apa yang kat ni. Ma, kumta kat bangadang pulih kat tian ublay. Kalau bangadang yo kita gigip, anim kutsu kita gigip, yo. Ma, te habang ipulih kat tian ka jong ublay kalong kumba ni yo gi gip chi buon ha kitang buon ha te hang dia. Kitang buon ha. Asa say pat. Hakawi ka sni ma, asa say wi ka sni. Tikini ki gip ki ba ublay ayang ni. Kitlang start yang ni, hatu pangin dah start kap ni. Kajing start ke pamlasu ban batai. But abang iyad ba ublay ko kapelong yang ni, kibriw, kibabha, nginyo ay kajinglong, kumu, Daniel long, udan ay kajinglong kababha, but kaba kibuay kilaban siya. Nama ublay, ya kikun kijong utip lut. But bat biada ya kikun kiba ki jong dan itang gaway ka bangin day ban kelat kata kalong bangin kan mau ba Duwai bat banum kelat ya kan diga gift mo te ngatray hayin jong piru kida poi te kini ki gift dengan bakala saya dipet ki dante ha kitu ki hang tu haduli dan ni ki papat tip pala poi ni ka gift Sakili ni imei pa jong pi in sa aya pi. Sa shim ya kaniga gift sa puli man kasni but pinsan long ki hep ki ba stand. Tu ublay ungkun ku ya ki baroh ki bangila yo sngaw namba jong kaniga po.
Untuk pu ya pi baro pinang san haga jing tiap ya ublei nakabenta ka burom ka jong u. Amen. Timbentang lapoi syaka benta ka bagian penuai no ikani ka jing syakri ka jongi. Nga ai kublay ya baro ki nongiashim benta nadu iba pulia sedang belam Jingrwai iba ai ka jing kereningi kani ka por. Bat kumjuru iba ai ka special number Lariana Dkhar. Te ngini penuai kani ka jing syakri ka jongi da ka bangin ya roai ka Jingrwai ka basan spa khandai penrio. Bat undal adap kani ka Jingrwai kerpat ya ikong di Wanswett be in pen kerku penuai. Shan ông Giêsu tinh shan ber kom sharak red men met jing sha kala her ka per thai kala dum te tu tinh shan ha ka yin ka jong phi klam snow le ran tinh shan ông Giêsu tinh shan jong la da pi man jengot kata ngam sngewbha na bo nang an ko mi la pen ting san ha ki snong ki jong pe klam snow le ran ting san ong Giêsu ha ki snong ken dong bun jat ki Shi shaki ker saudong pop kerdu bat snow si te tu tin shan hakari ka jong pe klam snow le ran Tungin ya wai kerpat ya pi bapin kabrip ki kamat baro kabawai no jong kani ka jing syakri ka jongi tu ai ba ka jing it ba ka jong ublei ukpa ka jing ai jong uji sukres sukhon batang marwei jong u bat ka jing selok jong mensim ba khoi kini baro lai kin da shong sa ringkat lembat ngi kum ka JCES hangni Lumshyiap hoi ringkat ro ba ki wei pat ki khana ki ba syakri ki ba mani ba ki ba pindan buram ya ka kerteng ka ba khoi ka jong me hoi ringkat ro ba ki riu ngai keleng satra ka perthei nadu menta shadu ki arta ba bam jukut ru. Amen.